Te mynta phi ïohsngew mo. Ba na ka liang jong iwei i longkmie ruh i pynsngew ba ong ba ma i dei iwei na ki longkmie ba shong dukan. Te ka mut kane ka jingkhang ban dih ban pynïadiaw ïa u dewïong ka ktah ym dei tang sha kita kiba malik lane sha kita kiba don par dewïong lane sha kita kiba don jaka. Hynrei ka ktah naduh ki rit ki ria, naduh ki nongshong dih waidong, naduh ki nongshong dih jhur, naduh ki nongshong dih dukan, bad ha baroh ki liang. Te ngi ngeit ba lada ka sorkar kumba pynpaw iwei i longkmie mynne ba lada ka sorkar ka kwah ban shim khia, naduh 2014 la khang u dewïong bad 14 snem mynta, kata ka jingailad jong ka NGT ïa ka sorkar ban shna ïa ka mining plan lane ka mining policy nga tharai ka 14 snem ka la dei ka por, kam dei shuh kaba lyngkot, ka la dei ka por kaba jrong ba ka sorkar kan leh ei ei bad ka thaw pyrthei. Te ngi ngeit ba lyngba ka jingshim khia ka jingmih jong i Bah Marshal Biam shakhmat bad lyngba ka jingkyrshan jong ki paidbah, khamtam ki longkmie ki longkpa, khamtam ki khun samla, kan long ka jingjop, kan long ka jingmyntoi, ka jingïohnong ïa ka ri ka jaitbynriew. Namar ba lada kum ka jaitbynriew mynta ngi don ïa u dewïong, ngi don ïa ki maw, tangba ngim ïoh ban trei, ngim ïoh ban ktah, kan don jingmut aïu kata ka jingdon kyrteng jong ngi ba ngi long trai ïa kita ki mar poh khyndew lada ngim ïoh ban pyndonkam ïa ka. Te ka mut ngi long tang kum kita ki mraw jong ka sorkar India lane jong ka sorkar Meghalaya. Te hynrei lyngba ka jingtrei shitom jong ka sorkar lada ki don ïa ka jingpyrkhat kaba sngewkhia namar ka im ka ïap jong ki paidbah nongshong shnong, nga ngeit ba kata ka hok long trai, ka jinglong trai ri trai muluk ka jong ngi halor ka khyndew ka shyiap kan dang ïeng rasong nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, mynta ka sngi